fibaro kiba pej ya kani ka program nalarempei. Hangning idon ni Father Patrick Warjeri iba ngitip baro ilong i missionary batrai sa Argentina mentala bun senam bat iwan shti seyeng tengi shim kani ka kabu ksiar kabu rupa ban don rekat badi namar ngitip by Father Patrick warla itrei kana sharinong way Henry im juklet ila ka jong kaktian khasi bat haba iwan shani barabor jupun kan mau ngi barabor bangi dai ban e ila ka jong kaktian bangi dai buram ila ka jong kaktian bangi dai ban kren ro ila ka jong kaktian te minta ka janmiet ngin idon ka ba hani ban ya kren halo ka wi ka phang ka ba kosan kata ka phang ka long ka jing ong ka ba paunam jong pada echeliasi melung ba paunam jong kari khasi jantia jungi kiri kentin kilong kini uong kaktin katay ya gajay benriu te halo kini ka phang ngin ya keren kendat menta pan ngait ba kani ka jing ya keren jungi ka jing ya phliu jing mut jingi hangni kan yarap ya baro gitu ki ban pej kini ka program ba in ie jela ka jong kaktin ngin buram ya ka jong kaktin te ha ka bai dei ba kani ka jing ong jong pada Echelias kaktian katay gajay benriu ki jimut tra jong pada Elias ba keren ni kantian Ni kong shop kubli chibun ya pi pada Barnes pila kot inga nang nin gram peji cha akamat jong ni ka luar ka ayu de pay ka namar ka kumbak tin kasi ongo saudong ka ling pay ki pur ki kanatang mo te mo ho ni sisa ka de ka jong so sarong ban don ron kat bat pi kasi banya peliu kan ni ayu mo ho kumbak pi kli mentan sa pangkat jong pada Elias mo kaktian ka kati ka jay benriu sisa ka de ka kaktian kati ka jay benriu ko lomba ya ki jay benriu ki badon kaktian ka jay benriu ko imte ka jay benriu ka miap ke te katuru ka pen priang ya ka jay benriu ki weipat ka long ka jay benriu kamsa ha kam sa din kam yap no namar blayu ba haba ki briu ki kren ni ka ktin ki pen im ya ka jay benriu bar ki briu ki bawan na shabar pat ki kwa ru ban tip shapang ka ktin kum no ki ya kren kai ka jingmut ka long ka ki briu ki sang man wat ka yu tu mo te ka tu ka pen im ya ka jay benriu shisha long ka jay benriu ka ba kren ni ka ktin ka ka jay benriu ka ba im ho kina pa nuksa mo kum kaktin pareng ro mo kaktin English balai ka ni alaban ong kita ke England ne kari Amerika ka paunam ba prethei namar ba kaktin pareng kala preng keleng ka prethei ki brio war ki bomdei ki pareng ya keleng ki jaka jongka Afrika Asia ki keren ya kaktin pareng kis bat ka tu ka pen i ba tu ka sya ka jaben rio ka kiu ke ba ki brio ki keren ni tu kaktin ketu ke jaben rio ka paunam ke mo tum ka Spanish ko mendamo Spanish South America yang keren bo Spanish te ka tu ka penim te mentan yung pidiki Spanish gimde ki Spanish ngi keren ki tin Spanish ka tu ka penim ya ka jaben rio ito ki nong Spain mo makiki wan ba bo hasinong chito te mentan ki penim ya ka tin la tada ka tin jong ki penim hagan ni ka ayu po South America ang to ya dari minta par ka yu minta ki luka in ka ktin ka jay benriu ki tip ki jay benriu na daw juga ktin mo kung ktin khasi jeng ipan namar ba kasakut bitang ni ngim pen roy ka ktin la ngim pen slori ki brio ban keren ka ktin wadah peding wadah ni pori khasi jeng iru ngi iba kiwe bom dei ki khasi kim keren khasi bun ba kim keren ki keren bun banda ki English ki keren banda ki Hindi namar bangim buram ya laga jong tika ju mangiru tarai lada mangingi pen imi kaktian tolong ba ni kren ni kaktian ni sedang ban pen ki imi kaktian ti ladangi kato ban pen ki imi kaktian pak ngidai man sngau sarong bangidon kaktian kebaru spa ado kata-kata kaba gila ban yasami ka jinglu spa juga kaktian jungi sekiwe pat ke kamdai tangga ga yu no sakut taman ni mo ngila ban kaktian ka dei ka benta ba kongsan tam jong ka kulsur kadai namar sa thi sepo bang trei manga namar ba kila do ikaktian ngimtip shu ikijay benri kajano ngimtip ngi shutip bang baki don ya kita ki mau
ki maki pinon kam ban siat marau ki mau bakin tar sni ki mau ndre kilong kumno ki briung ngim tipsho hadin kak tin juki ke long kan kumno ngim tip ka jikenno kumno dan utau machinery jong ishi pada baubar mau hapor udang wan hang tu ya kendu ikitu ki briu ki trai ri hang tu de mau ban penne ikak tin utho ikak grammar ki iba ko barit ndrei menda manu ban kren ni katu dan briu shu te tingyong ikitu ki briu ngat sano ba maki ni pen itu yang ino ban kin hikai yang kumno ban kren kumno ban kenno kumno ban kajing mut ayu katu ka ketien hajing kren abang ikren sya spang ka ketien khasi jongi ngi ong ba ka ketien khasi jongi ka literature khasi jongi kala roi hisha ya kata imla ban len entala mi bon ki kot ki nong tho kot khasi bon ba kan rei haba perkhat pa ye ka jing kren ye ki nong kren jo ka ketien khasi pan ngi rong bagi nang duna kan banong mi ka por abang ngi pej mentamo ki nong kren khasi jongi apa ki ajing keren ane keno ka jing ya pliu jing mut hiteng na kitu ketien baki keren gede ketien pare kadai hal tu kasi nga yo snow hapo baki kren hang tai hapo ke ya ha KHAD sing promo KHAD sing tu ki kren hang tu kitu gidi ben penne ya kadustur ya kariti ya kadustur hande apa ken pan deu kasine tip deu nong wene tip deu bawan nang no ngam susu namar ukle kaktin barki we pa kijai kitien kato ka kamneshu kaktin kasi haba maki kidei kita kinong bat kinong penim ya kariti ya karaj ya ka dustur ya ka yu ndai maki hikila penyap bikatu tu utu bakren hang tu la penyap lupat dia la mafi ki ba ban pej mo dia la mangingi ong khamat jong ki pai ba bangi dei kita ki nong penim ya kariti ya ka dustur ya ka culture ya ka imlang salang de krenda ka tin la jong ke pim dei te ban shu ong ba ping o bang la shubu ang tu te dem tu ngi kren ka bangilang hoi ban kre ya ku ki tin ngi don kam namar ba yu kajing kre ya ku kitin ke penduspa ka kitin jongiru kajing kre ya ku kitin ka pen yar ya kajing mut per khat jongi namar beli ngislang man tip ba kumno maki ki yar tengiru ngi pen yar lang ke de ga ngim ka jing kre ya ku kitin ka yarap yang ngiru bangin so tu shai ya kajing long jong ki we ki jai ben riu namar kumba gandi ji wang ma ni napli kajing khang yet bagi jing khang jong ka kamera janga nga aila de kal air ban be na keleng saudong ande ngam aila pa ka ya kita kil air bakin rat dengan na ka kejat dengan na ka na ni ka nongrim ka jonga kade kempep ni de ban hikai ku kitien ka bala ringim de ban klet ka tin na jong kade abang gi pe gi jawi jai ban re kum ki tamil ki malayali abang ki le shanu ro abang ki lu para maki ki keren para ada ka kitien la jong tin joki oh ya bangi don baki wei jajun rio ngi kiran da kaktir bagi sutu lang no re bagi don para mangi ide ban kiran da jong kaktir re hang ni pori kasi bagi jongi kalong mar khong pong ni don para kasi ni kiran da kaktir paren oh ni penrap da kaktin paren man ya kaktin kasi di haba kata ngin sutu ngin sutu ting haba ngi ya kren mo bon ki kaktin bangi pendon kam pitip nak kada uyu balong kum ni nak kada mangila klet ya keten rai gila-gila nang nungimi larangi ngim klet de katenrai te nginum penrap da kaktin jukiwe namar kumta syong no ladam manga ngong ho yang ala khala mukra ndai katenrai jong apa kadai syati sya mau serte kadai syati sya lingyong kadai syati sya lendo pon blang te ya katu katenrai te ngam isi ke ngam dei tam menta bangala syong shene islam kra ngala ka shene islam kra ngan klet no katen rajo ngasha tu namal nga klet katen rajo ting isi no ya kitu ki ba ki mei ki mei dot ki padot ki ba la mi ki bla ai ya kalong renyeng le jongi ki
Shania par shisian bang ila shon shasor giso bang ngila ngimdei show kita ngila isi no ngimdei ba isi ka tan rai jong ni kani ka dei ka jing ma ka ba khrau dai ben ru jingi ba aga jing kwa ban keren pareng ngila ban ong ba ni buram ya ka jong ki nong wei ni sngo po ila ka jong Kadai. tu ba ma ba ni so po ila ka jong ka ktien ni so po ila ka jong kolshor ka tu ka pen yap ni ka kolshor ka pen yap ka ktien jongi balai ki kwa ban keren da pareng ma ki so sarong oh da keren pareng so ba ni La bang kiu. kham clear ban ni ki wei ma hem re ni klet par ni da balai akum tu ni pen jam daw la ka jong ka ktien ka jong ka ktien bat ni pen hapo ila ka jong ka kolshor la jong ma ka tu ka dei ka jing ma ba khrau ka ba ki ki jai ben ri kim don ko tu ki jai ben ri ki so sarong ila ka jong kolshor Kadai. ki so sarong ila jong ka ktien Oh. te ka ni ka dei nga thrai ka jing ma ba khrau ki jai ben ri jong ni ba de ki hikai ru ka tien be ngamenta kumanga yu mo na hatu shisian ki o yang ki on pide man kre Jerman no to kre Jerman nga kwa ban tip ka kumno ka tien Jerman mo da kre am tu ngong kanu di sutunat ban tip ya ka tien jong ki wei but maki ki hikai yang ni balai mangiru ngimla balai kumchu ladang ngisau sarong ni ka tien la jong ngisalakin ban penyari ka tien kiba sisien ba kelayar ka ktien kelayar ru ka kolshor jong ni sisien ba kelayar ka kolshor kelayar ka jaj ben riu tingila ban le keleng ka perthei henry ni bat ya ka ktien la jong ba kolshor la jong ngalek min harin ya mata wa hajar arpuar siapa United States ngadon ha Chicago lai benai ni kendo ki beriu nang tu ki na po Ecuador maki ki keren Spanish ba para maki ki keren Spanish ki khunjong ki belakang tu haja ka bikin ho para kena kum tu ki keren pareng ne po yen tu ki keren ke Spanish ba na mar sisien ba mangi ngi penklanya ka ketin la jong ngi perkada ka ketin la jong bar ka tu ka yarap yang ngi ban penklanya ka ketin ki weiru ndai la da mangim le kum tapat ila ya kum ka nuksan IP ni ong balai ki khna khasi jungi ki tlot ha ka jing khan bat ka science ki kadba the village of South India ki scientists are India ki mi buon mana Tamil Nadu na Karnataka na Andhra Pradesh gitu ma balai namar ha ha tu ki jaka ye ki khna ki hikai da ktin la jong ketin la jong te ka ki hikai jing khan ha ka ktin la jong kuma thaba pikai ye jing khan ki khna na science ki khna da ktin la jong ki so thu ge Kadai. yo 100% kadai Henry naga haba ngihikai ya hangni pori khasi jingni pat ngihikai ki khna rit ya ga jingkhain Mars bad ya ga science ngihikai ma da ktin phareng te kumno tu khna ki tu ki khna ki nyo jing so thu ga babya tu ga pen tala lepai ki halo ki tu ki subject naga daw balai ki khna je ki fail ga Mars ki fail ga science kadai kata amdai ba ki bi rede ka jingkaru kamikai bangi bakla ngihikai jaka ngihikai ka ktin la jong ngi kai banda ka tin pareng te te gim so tu namar ka ketin pareng kam ka ketin jong ni ka tin jongi tinamo nado ka kpo jong kemiemo kila ke yoso ka ketin la yuti ka ketin pareng ka ndaki la school ki yoso ketin pareng te mantala na piong way long r dong mentapat 1 plus 1 ki ong katuka kam ye ki kam de ka tin jongi ta Hoi. Te kalong ke ege ke basusi la damangi ngimnang man penne ka ketin man penne ka ketin ngide ban hikai ka ketin ru damar ki kot jongi ki de ban to but sakawairu ban penne ya ka ketin ngide ban penne ya ki khanatang ki jongi ya ki puriskam ki jongi namar mentang ngim tip sho te ka puriskam ki jongi ki puriskam jongi ki puriskam ki ba sultanat adu kata-kata mo kumbalong siya menta pat ki khna jing ki kim tim sho ka kilet chat TV kilet pe internet kilet pe ke ne kata Ka mobile. kim snap tu ya ki khana tang je ki rutemen mo Ti. kana poi ka juk ka ba ka juk menta Kajuk mendaro belayu baki kena kim burom sho kitemen namar kitemen kim jushong sho baki kena men shwating burom kitemen namar belayu baki kitemen ki kirang ba ki shong bangi ki Itu atu kana. kana te ngi skamting yong to so por kana ngi sultanat ki kana menta ki na tara ki ni kena kena rit ki kena samla menta kim don por na benta ki rang ba mo ki don por ta na benta jong ki
Katuga por jongki kalong ka por kaba kim nang eiru kim tip eiru. Tanga ba. Wat ki mi kpar kim dan porsio ban shong wat ki kon ban ya kerani khana ban ya thu khana mo de kata ke jing ma ka bakrao tenga tharai hoi ban phai che kata kum ka jajun riu na tharai ngi de ban le emo na kalyang jong ka sarkar kum jo na kalyang jong ki seng bhalang khamtam na kalyang jong ka district council ke HDC ke badai ban pej ban sumar ban penne pen sa kirti gi rustur ngangit ba shisha kin ngin le enam takata mo nang ban penne pen sa ke tin da thale Kadi. Kermen bagi berokhoy bakin kinya aikti lam kin no berokhoy kin ngi so sorong mangini kasi gidon ka culture ka ba ruspa adu kata-kata ngidon ka ktien ru ka baruspa adu kata ngidon ki puriskam ki khanatang ki baruspa adu kata-kata but mentang ngimdei shu ban pendoi namar chati changi ngimtip shu mando bade kita ki te welches ngimtip shu mando bade kita ki onas ngimtip shu mando kita ki jamanas kita ki de ki lightly ki de ki riulum bala ba im shak tu ka ngimtip shu to mentang ngimdam shu kaktin juki ngimtip jamanas onas nyo ngimtip kaktin kalong kumno ngimtip chisien mangido ikaktin ngido ikajaka kaputa ngido ikajaka puta chati gitu kido ikajaka puta namar chisien bakil kila do ikaktin juki de kitu bawan buhay shino sila sabar kilong try te kilong kendrat te namar makikis nang man kren ikaktin juki tu nong wan buhay shino Tagadaw, kita Welches, ki Jamanas, bagi onas, kisdang man kren yang ketin Spanish, but sisien bagi ketin Spanish kalau along kendrat halo joki, maki kisdang mandu no ya kencaka kaputa, kendo ka siam. Yangi khasir kan kala ban long ta de buat ki berikan lait pej apa museum ban tip kumno ki khasi ki long unsha. Oh, mar kadur kumno. Sisien ban ngasang ban kren ka ketin, sistem ladu e la ka culture. Oi ban tip mano wade khasi. Oh, kade. Dan si ngi ladu na to ka long dar jong kita. Kade. Tip si gibriu tip si spang jeni kadang-kadang ni thrang dan kamman tri sitam lo kani kum ka jadriu kum ka sarkar kum ki seng bhalang kum ka ke HDC dan kamman shisha ban ya perkhat jeli ba lo kani Kade ho. Kublesi bon Kublesi bon if you parnes ngisi kedua aku ke por namar gi ngisi kedua aku ni subtenat ban ya you ke kermen bagi ki kasih jungi nadu kirang ba kena ki samla bar ki kena